Iroi try sesin pan ngai kblei phi baro ha kerteng ke badan bor tam ko jong jisu te ha kani ke video ngan batai kani ke jing phohsniew ke ba phi phila phohsniew te kala arsngi kani ka comments ngadang yo menta te phila ban chu comments kumne namar ba kibun ki ba shat pha bet ya ki message ki debit nam ta ki dawai teng ngam yo iru te da phi bu ha pok comments kumne da phi I bangam reply ra sa comments biang ha kawai pa ka video ken te ngan jubab shwai kani ka jing phohsniew jong ini we kong I ong kumne kong nga phohsniew bangam mut lech pen bahayeng bathia pang ha hospital ha kapor bangasong kali balen ngariam daga jan iathoh bali ba khoj ba itnat ba ngam yo I banga poi shata sha hospital nga yo I banga phong ye daga jan iathoh te ka jing mut jong ka jing phohsniew ka mut ba ni hab ban long kata kanong let kurim ka jong ublei ka ba khoj ka bom sti ka bom don kanu ka jing tho bria namar phi I kinong let kurim te da sniew dur kanu ru ha ka snia tho ta la ya pen make up ba na so khrur la plia da yong ru la li te la phong si jan ibali la bat ski sentiu la deng sapan sniat te la ba briu ba te kene ke jing ba briu jong kanong let kurim pan kadai kata ka jing ba briu ka ba kin jamin sim ken dei kata ka bala make up dai kitu ki make up ki cream ki aka henry da ka ba ya ka lenti ka jong ublei kalalong kata kanong let kurim ka ba briu ka ba ipho ka ba ipeng ka bom sti but kani kanong let kurim ka jong ublei kade banlong yang ngi baro hi kata kanong let kurim ka jong ujisu te kamut ladangi long kumta kamut habangi let banduai ki bapang ki basitom ki brio ki yo ken ka jing kot ka jing khia namar ngani thui phi haba ki brio ki pang dan pun ki brio ba klem dawai ru ki yo ka jing kot ki jing khia tang leng ba ki jing duwai playu I hi ha ka bible haba ki chakri ki jong ublei ki shubu tang kakti ki la yo khia te bandi dawai banta dawai kam long pop te hanre kalong ka basngau tnat lada klan dawai phi yo e ka jing khia te ublei ula jit ye phi ba phinlong ka kanong let kurim te snap ha ki ji kai ke bang ji kai na ka por sha ka por man ba phi yo e ki tu ki ji kai ka ba phi phim pat le ngala maham le se lang ba ka tin jong blei pe ka tin jong blei ko ong wal le kum ta pet ka tin ka jong blei ko ong le kum ta te ka mot phi hab ban ko ngu e ka ta te phin salong ka ta kanong let kurim ka ba ha ba ki briu ki pang phi duwai ki nyo khia what up ru hado ba hibriu ki da pha duwai ha ba phi yo I ba ki pang ki shitom duwai na ka liang ka jong phi ada ki priang sngo pha sha yeng let bok ti ki bat wat chu khmi len ti ba kin ai e ye phi bat da ki bo ka sha ka ja ma jong phi ba han re wat chu khmi len ti ya ka pisa ka e ba phin let duwai ba o ki briu kin ai pisa nga wat ju khmi len ti kum kata ublei ju chem sngo pha te kata ken ka de kanong let kurim ka jong ublei te ublei nyo ban kur khui phi baro khot tikinu kinu ki bakwa ban kendu enga marman te pila ban wan kendu hang ni hapo nyu khwan te nyu khwan ane kani galanti bawan cha ni shari kanjai te tang si sajan khat wei hadu san te ki bawan chim dawai chani ru sa phone chuwa kai namar bon sien pilayawan hiar ba cha ni shiyeng shet dawai te kum nongan perung hayeng shet dawai kalong kum ka gudam te teng ki brio ki ong o to ka brio ka basniu ki wan hayeng ta ka jing khang ro kample kam de te ka jaka ka bangan kendo brio hang ne ka don ta ka wei pat ka jaka rebon sien layawan la kayawan tang ban de kiu she jaka ka banga ai dawai ru ngam yo la chu ngapan chong ka pan chong habar namar ngam la ban penrung hani hayeng shet dawai te daya phone chwa ken knang bangan update cha te sha jaka ka banga ai dawai ka mo ka de kham ti sha jrong ken te kham tam ki ba nang ne national
แต่บุญกิมจุยฟูนแร่ตั้งแต่งานเลยเชียวดาวันก็หมดเพมแชมเรียงบัดแต่บัดบุญเซียนงามจุยฮีบันยังกันโดชักจักกับบางเดบันกันโดงาชุเป็นช่วงไปหาบาร์นามาร์บาหังเนี่ยยังเช็ดเอาไว้งามละดับันเป็นรุงแต่เสียฟูนชัวแต่กิบัดดันกำปัดตังกัดเอาไว้แต่ฮักนุกันสงีรุโยบฮีนะฉันนี่รู้ตั้งบัดกว่าบันยังกันโด personal เองดาฟูนชัวแต่ทำตามบางกันโดไปตั้งสิสจานฮีขัดไว้หาโดสันแต่กันนุกันจะจริงปังรู้งี้เป็นด้วยแบบฮีที่บวันชิมดาไว้รู้งี้อายฮีแต่งี้เป็นด้วยแต่คำตามกี่แบบโอนหาจริงพอสเนียวกี่เป็นจรองหาโฟนงั้นน้ำละบางอันบัดไตหลุดบางอันอยากเรนหาโฟนมีบนสกินเอาโฟนกับมุกชิมจริงยังบางอันอยากเรนสลัมหาโฟนแต่พิลาบันวันกันโดแบบมาร์คมัดพิลาบันวันระบัดที่มาจริงด้วยกันแต่ละกันกันนุกันจริงปังกันจริงสตอมรูนี่เป็นด้วยยังจะจริงปังกับแคร์บาร์โร่ทุกเลยกันจริงสุกเนี่ยบันก็คุยพี่บาร์โร่คอยยารออิตรา